Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ha kawe ke jinja kawe ke brio ke la Shah Thang halau jong Kurim ringkat ukthau jongka tang na kadau ke Dowry ke belajar ha Greater Noida Uttar Pradesh. Kini ke jinja ke la pau perthei ha ke sni palai ha ke belara ya kini ke brio ke belatip kerteng kum ke Niki Shah Fortis Hospital namar ke jimin sau ke bejur na ke jing ingding. Namar ke jimin sau ke bejur la ra no ya ka Shah South Darjong Hospital ha Delhi hendai ke la khlat no ashiteng inti. Ka Niki kala yatho bad u vipin bhati u Kurim jongka ha sirsa ha usnam ha jakhan rio ki Pulit kala yo ban kemno u vipin bad ya ukpa jong u ringkat u handman jong u katba ki Pulit kidang toket u vipin ula Pyrshang ban Phet bad kini ek pistol naki hak ba ki Pulit kila Siat di u na kejat katkum ke jiat ho ka handman jongka Niki ka kanchan ka bade ka Kurim jong u handman u vipin kala ong ba ka danlang ha ka por ba ka ja ka ni ka jinja ya ka Niki Bad kale thu baga para jongka kala Shah sho ha ulok jongka bad hadien usa Thang yaka hendai kamla banirap ai kale thu balai rap yaka deki basa marjan ban pinkit Shah hospital kale thu ru bamaka bad ka para jongka ki Shah thombo na kadau ka Dowry ka kanchan kala kno bawatla nak liang jongka yeng ka sem jongki kala dab ai ki mar ki baramdor kum ka SUV ha ka por bagi yatho hendai ki bahayeng jong vipin kimpat hun bad ki yai dawa ya ka Dowry Kali thuru bahadian bakiladap yatho kilapan salai pesan laktingka ngila ayaki sakawai pat kakali hendai kajingdawa jongki kamkut kiyai dawa laong kanchan habakilat bathai kubor kilakali u vipin la ubabe ni em yake e ba ulale u vipin ula jubab ba umdei ma u uba penyap kumta sngo e ulaong bakayap hi dalade dak ba ongru bagajiya kaja habdeng shilok bajujia ben